Masa zaman sa ngasukwa ban yo jingtip sakindian kajubab kalong em mencem snem ru kem penlong ban mentau snem ru la sutu ban nong penlong ya kaneka Monolit festival ka ba ka district council ka shai penlong nakapor syakapor dengan sukwa pada bantip pa hakipor ki banwan ka don em tar kom perkhat na kaliang jong ka isi ban penlong ya kaneka Monolit festival. Mr. Shanknor ka jubab ka beidai bat ka jingkeli ka blabu di member badan buram hoi ni sutu na kini kisnem kibla let ni kamyo pan perlong ya kani ka Monolit festival kat kum ka jing sutu ko jonga last ki perlong shwa ka covid padin ka taru let si ki don ki jing ki ba bundukom haka bai dai bat ka funds di nakalian ka jongi ru ka isi hakini kisnem ki ban sawan ngin saya examine ya kani ka mata lada ni don haka financial position ka popian nang ni syakmat ini ya syakmat berkini ke Monolit festival. Sakandiat mas tachiman sa lada kanika Monolit festival em in charge ong ba BCM badon buram chini ong ba na kadau jangka financial problem na syukwa pada bantip lada ka Monolit festival kakta ya ka financial lani ya ka plating ka kadon na empat ka kom perkhat ban perlong da iwing pat ikan ja festival ban penek ya kata kariti ka dustur ka jongi ha ka jaka jong kaneka Monolit festival kaban kam duna ka jinglut ka jingset. Mr. Chairman wajuba ka jingkeli jing member adu menta kanika isi ka padon kum kata ka jinggut jing perkhat ban perlong da ka wai pat ka festival nani ada iwei festival i ba khamrit ban bujli ya kanika Monolit festival andai nakaliang jong ka isi ni snu thu baik ba kani ka Monolit festival bala julong hakini snem ki bala let meshwa ni kwah ban penek ban sa ya ka tang pada hakaju kapor pada ni hap kum mangala ong mene ni hap ban snow thu pada ya ka financial position ni ka strength ka bangi ngidon nakaliang jong ka isi andai banchu bang no pada ni de banchu perlong no di wei festival tang banchu bujli ka Monolit festival adu menta ka ni ka isi ka padban kum kata ka jing jing perkhat ndai nakaliang jong ka isi ngidang ya perkhat baik ba haki snem ki ban sawan de sing in la ban perlong biang ni ka Monolit festival.